Kasingi ke basis pak nyepulai, hakateng upau kul mensium ku amen. Kudra Jisu penselek ingi dak mensium ku jongme. Kasiti siki Hebrew kala nong bah nyo. Uni Melkizedek usiem kasalem uling do jong blai bah tam. Ulai kendo ya Abraham ubawan pai na kajaka na kabajab ikisiem bat ulakar ku yeu. Bat ubara Abraham ulai hau kabenta kabasipau na kimar clear wat jong ubaro. Kaketeng jeng kemut usiem ka hok. Ulalong ru usiem ka salam ka bamut usiem ka jingsuk. Klem kepa, klem kemi, klem long shua, man shua, klem jing sedang kisingi ne ke jingkut ke jingem. Kum ukun ublay uyai sa uling do si junam. Hapet ke jing krau ni ubrio ha ubau Abraham ukpa temen. Ula ai yaka benta basipau na kimar klerwat jeng Kaan kabuk bakiling do jeng akajat lebi kini ben yo ek benta ka basipau na kipat ba kipara Israel jengki. Wat lama ki baro kilong ki kun ki siu Abraham. Henry Melchizedek ubam dei syukur sijat bat ki ulayo ya ka basipau na Abraham ba ulakir ku ya ubalayo ki jaki jingkular ublay. Kalong kania ka basyai ba ubakam red uyo jingkir ku na ubakam kraw. Hakani ya ka basipau la pediang dah kibriu ki ba dei ban yap. Hakatai pat kajing tok kasaki ba uta ubrio udang im. Ulebi ubayo ya kabashipau ulasiu ya kabashipau lingba apartemen jung Namar udang dei uju utning menba Melkizedek ulalita ni Abraham. Tila da ya kajing janai lala ayo da kajing long lingdo kilabi namar hapo jong upat jongka upat ba ulapdiang ya kaan. Dan don kam ayushu sebab uway par uling do unmi kum Melkizedek haka jaka banjit uling do kum Aaron hapa don kajing kelai kajing long ling do de ban don ru kajing kelai ya kaan ti kum ta ukris ya ubal ong kat ni ki ulalong nakajat baper 4 judan manu nak kajat jung balale niam hakaduan kalong ka basyai ba utrai jungi ulami nak kajat juda ya ku ba Moses shim ong umju ong bahkan don lingdo kekam kanang khamsyai lada lathung uwei par lingdo ba yesriem ya Melkizedek ubala kelalong ulingdo om da kabor jongkaan balabu da ka hukum sepang ka jinghiat pateng bekenja do henry da kabor jong ka jingim ya ka ba om la ban pendu ka jingtho kasaki melong ulingdo sijunom kum Melkizedek ya ka hukum bamensua la pensep no Namar ba kalong kabatlot bar kabamlarkam. Namar ka an kam sumanra jingjanai Henry menta lawan penrung ka jingkermen. Kaba kambha da kabangitur kamjan sya ublay. Ya kani lapan skam da ka jing smai. Kilingdo jong kujutang barim kila kalalong lingdo klem jing smai. Om kumujisu uya uba ublay ula ong. Utrai ula smai unam babi. Melong ulingdo shi junam. Hakani kerukom ujisu ulah kedau ba ulah pensisya ya bahkani kejutang kalong ka bakhambha. Hapo kejutang barim ladon kilingdo namar kejingyap ka khanglat yaki ladon bun kilingdo namar kejingyap ka khanglat yaki bansa ha kakam. Henry ujisu namar ba usa si junom udon kejinglong lingdo kabamdu no. Namar kata ulah barbor ban pen im kitu kebalik chajan ublay lingba jong namar im junom ban yasat na kabenta jongki. Kalong kabadai bengindon uling do orang ba ubah kumuta ubah kuj ubah lului ubah betingit ubah lapan kerpang na kinong pop ubah kentiu halor ki beneng om kum ki wepat kiling do orang ba uni don kam berterwa jingkinya syua man kasngi na kabenta ki pop lajong nang ta na kabenta jong upa ki jong upai ba ya kani ulale sisin le haba ulah terwa ya lade namar ka an Moses ka thong ling do orang ba da ki bri ki batlat Henry ka jingkular ublay lem ka jing smai ke balawan hadien jong ka an ka thungling do ya ukun ubalong ubajanai si junom ka tien jong utrai ngi sungu ya ublay hakalundong ba hinyo ka tien jong ublay ka sti si Hebrew ka pen mau susu yengi berkabatai susu yengi sepang ka jinglong lengdo jong ukris ba ka jinglong lengdo jong ukris kalong kat kum ka jingkular ka jong ublay ka ba ula ai hakasam si spa si pawru hakajuk karukom ru bakani ka jinglong lungdo jong uji sukris kani si junom thik kum Melkizedek banamar ba ukris uim si junom laringi puli dukat bas ka arpsan ko namar ba ujisu uim si junom ula barabor ban
yasa lane ban pen em ngi baro ki balai sejan jong blai lingba jong namar balai u im junom ban yasa na ka banta jungi uni udai ulingdo jungi ulingdo rang ba ka jinglong lingdo rang ba jong Jesus Christ kalong kat kum amdai kat kum ka jing her pateng na waran handrai ka dai kat kum ka jing her pateng na Melchizedek amdai bau Jesus her han hakado na Melchizedek handrai thik kum ka jia ka kitab Genesis ngi pulis pang Melchizedek hang ni laong Melchizedek ubah udai usiem jong ka Salem nang tade udai ru usiem hakaju ka poru udai ulingdo udai usiem ru hakaju ka poru udai ulingdo jong bah kletam jong blai bah kletam bat udai usiem jong ka jingsuk uni Melchizedek ulali ikendu yo Abraham hadin ba Abraham ula job ya kathma persya ikitu kisiem hadin ba Abraham ula job ula wani kendu yo Melchizedek ula terwa ka jingknya ha ublai ya ukpu buat kawan ke jing terwa jingknya nang tada ula ai ka benta ka basipho na ki mar clear wat jung ha uni Melchizedek ba uni Melchizedek ngi ibah ka kitab Genesis don buon ba ki kitab jing her pateng nadu Adam nadu Set nadu ki kun jung Adam na tada ki kun jung Set ki kun na tada kun Noah bat kumta terter hendai sepang Melchizedek niyo itang ha kani ka benta ha ka ba Abraham ubri ukpa temen jong ki ba Israel baro thaulang jong ki ba Israel baro ula terwa ya ka ba shipho na ka jingyo jung ha uni Melchizedek om don jing sedang om don jingkut ngimi osngo spang ka jing sedang jong ni Melchizedek mangimi osngo ru spang ka jingkut nak ta daw ong ba uni Melchizedek im ulong thik kum ukhuan jong blai kumaduk ong haduk balai ong klem kpa klem kmi klem long shwa man shwa klem jing sedang kisi bat kut jingkut ka jing im kum ukhuan ublai uyaisa ulingdo shi junam kani kadi ka jinglong lingdo jong Melchizedek nang ta su pada ha ka jutang barim hadin ba ublai ulai te ka jutang ba Moses bagi ba Israel lajiet ya ki khun jong Lebi ban apdeng ki khun jong Lebi lajiet ya ki khun ki bahayar pateng nau Aaron ban long kilingdo ban terwa jingkinya na ka benta ki ba ban long kinong ya sat na ka benta jong ki ba hakmat jong ublai pat kini kide ki bahayar pateng na Aaron ubadairu na ka jaj Lebi henry ujisu pada udai dia ka jaj Juda na kata daw kan ni ka jinglong lingdo ka bat ka e ka bajia Abraham udai ukpa jungki baharo kapamut baki Lebi ru menshwa ba an kha sakani ka perthai Abraham ukpa temen jungki ulah terwa jingkinya lane ulah terwa ka basipho na ka jingyo jung ha Melchizedek ha ka jing sisya ha ka pereng ki ba Israel ki ba ka benta basipho ki Aisha ublai ki Aish ki Lebi ki Aish ki lingdo hendrai menta Abraham ubri ukpa jungki baro ulah terwa ka jing kani ka basipho na ka jingyo jung sha Melchizedek kani ka pen ba Melchizedek ukam krau ban ya Aaron ya Abraham Melchizedek ukam krau ban ya Abraham kemudian ukam krau ban ya Ishak Jacob Juda berkumju Lebi ki khun ki siu jong Abraham kani ka pen ba ka jinglong lingdo jong Melchizedek ka kam krau sibun ban ya ka jinglong lingdo jong Aaron bat ujisu ulong uyo ya kani ka jingsmai ba ka jingkulat ban long lingdo da ka jinghiat pateng lani ka kum ka jinglong lingdo jong Melchizedek kang ni kalong ka ong no kum ukun jong ublai uba im junam na kata kadaw lo ring punsong no rimbat kani dangi pe ka dukhat ka ba arfusa wa arfusan ka ong ni namar kata ula barabor pen im kitu balik cha ublai lingba jong namar balai im junam baniasa na ka benta jongki ha ka jutang barim ka bomot akilingdo jong ka jat Lebi na bahayar pateng no Aaron haki dan sipun ba akilingdo namar balai yaki la sate marau kata ka jingte marau ka dei ka jingyap kimlong ban long lingdo sa si junam namar ki dan ka jingyap hendrai ukun jong ublai pada utrai jing Jesus Christ udan ka jinglong im si junam udan barbor khmat jong ublai bania sa na ka benta jing nak ta ka daw dan kam ben terwa jing kinya malakas nem malakas ngi malakas step nak ka benta ya ladin nak ta ka benta ki pop jing ki bir ulah terwai ka tang sisin nak jingyap jong halor ka dim na ba hadin ba ulami pat ulah kiu sabneng usong ka mon jong ukpa ba biasa na ka benta jingi
uni uling do rang ba jungi uya sat barabor nak benta jungi bar ula ban pen imengi haba mangi ngi le cheu namar usyong barabor kemon jung blei ban ya sat nak benta jungi kani ke ba unong tho ya ka siti siki hebrew ukwa ban pen i ba ka jinglong ling do jung kris ka kham kraw ban ya ka jinglong ling do jong u aron dan ne ba ka jinglong ling do jong jutang barim ka ba ar ba kumba kini kumba u Abraham ulah terwa kai benta ba shipau ha u Melkizedek kani kapen i ba u Abraham u Melkizedek ulong kham kraw ba nak takdaw ki khun ki siu jong Abraham ki long kham hapo ban ya u Melkizedek ba u Jisu yo e kajing long leng do amdei kum jong ki khun ki siu Abraham handrei ka kum ka jong Melkizedek ba namar ba u Melkizedek mi osngos phang kajing sedang kajing kot kajing her pateng ba kum ta tater long thek kum ba u im junom handrai kani galong tanga parsi ya uji suru bari ukon jong blei basisha ulah terwai ke jing nyatang sisin kenya ya ladi ban umenta im junam hakmat jong blei bani saat nak benta jingi Melkizedek udai rakaju kapor usiem jong kasalam usiem ke jingsuk hakaju kapor udai ulingdo jong blei bahakle tam uji suru udai usiem kan kum ke jing her pateng na David ba ulong ru ulingdo kum Melkizedek udan lang ke jinglong siem ba ke jinglong do kum Melkizedek kani kadai ka ba ka tien chu blei ka kwa ban pun mau ingi iwei pe wei ka kwa pun mau ingi iwei pe wei ba u Jisu dan ka jinglong leng do ka ba kham krau ba ne ka jutang barim la ne kiling do jong ka a Moses la sha te mrau ki da ka jingyap makiru kidap la ki jing tulat ki jing duna henrei u Jisu nomor ba udei ukun chu blei ula terwa jing knyai la de tang sisien na ka bunta ki beri baro bar menta u im junam ban ya sat na ka bunta jingi tutu ai mangi iwei pe iwei halang ngilong hakanu kanu benta jong kajing em jingi in pai barabor se Jisu bala barabor ban sat nak benta jingi kani kadi kajing per preng kujutang barim ba kujutang batmai kani kadi kajing punya per spang kajing long lengdo jong kujutang barim ba kajing long lengdo ha kujutang ka batmai kajing long lengdo aku kujutang batmai kalong kham kraw sibun sya banyak ke bala ai kujutang barim namar balai ha kejutang barim buat ukpa temen jong kitu kiling do ru ulah terwa ke benta ba shipau na kejing yo jong u ha uta uling do Melkizedek bar u Jisu Kris ulong uling do om kat kum kajat yu Aron na kajat Lebi namar ma u de Juda hendrei ulong ling do kat kum kajing her pateng la ne kat kum u Melkizedek kat kum kajing smai jong blei kat kum kajing kular ka jong blei baru im junam banesa na ka benta jingi tingin pha shu mereka mensim ke pesngurit but ngin shania au mama u kloi ban map ya kilat ba u don barabor ban ya sat na ka benta jingi any ro el Jesus Christ junam la junam amen ba bneng to ai ba kaching ke ba mela ai ngi hau kun chumi u Jesus Christ u men chungi ba kading zo kaching ke ba la pan raham ki do no chungi do mun sim ba khu kin kirsiu biang hangi ya kaching ke men ba kar khu na menta kaching wan ka hima chumi to ai ba kaching ai chumi kan pan kalai ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai bi sambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo ba yiging tha baro a kaching kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka perthai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snil ka burom chumi kan ting shan chabam chukut to ai ba kaching ai jong ka jubilee kan kar siu biang hangi ki pan grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta ki spa beneng to ai ba kani kaching ai kan pan sapriang ya ka jing kemen ba ka jing suk jong nong pan em chungi cha satla ka perthai chami ublai chungi ubala ka khu junam kan long ka burom bar ka jing ro shi junam amen Kudono utam Jisu tersin ai kemarian rap jingi Kristan tuduai na kumta jingi